syukur nakaslem jong unausan hima. Uba pensngan NSM Deputy CEM ke KHADC ulaong. Bagajingya kon ha ke election MP sa kayeng dorbar thawan ke Lok Sabha, bar kajingya le ru kadonhi ha ka baka Congress ru kadonya kata kajing kermen ban yo ya kajing job. Henry umnot pat ban ong bakan job bet shispa na ka shispa na ka baong baka election MP kamlong kum ke election MLA ni MDC na marba ki breu ki kamkiar bat bon ki bas ngap. Bat kumbali yo i baki breo ki kami bon andala don ki jingalang jong ke PPP. Henry ke jingmut jong ki breo ha ka por batep vote pat amla ban tim. Henry kermen hi baki babon kila kersan ke Kongres la benrap uba pensingai. Don hi ke jingele. Kongres don hi jingkermen in job. Kaba kami le ting mut banong 100% sure. Ting don jingkermen ban job. MP election kam dalong kum ka MLA election, MDC election, bon gibru gilong silence. Ho ya kani kandidat nomor baga jing shit na kabanta BBP bon gemi ba gibiting tendre we never know ka iga mind jing gibru dia kapo position. Dia nga syukur men ba bon gi silent voter bin February ka Congress ni takadali.